Jingpule nagi kam jong ki apostol kelenong kebakat ar, kadukod ar pusau hadu ar pusan, bad kelenong kebakat lai kadukod iwe hadu san. Ktien u Blei kelanang priang bat nang roy, u Barnabas baru solos bat, enda kila deb la kakam, kila wan pai na Jerusalem, kia lam bat ki ya u Yohanes Markus, hakabalang kaba ha Antioch ladon kato kat ningot kinong yithu lupa bad kinong hikai. U Barnabas, u Simeon, u Lucius, u Manian, bad u Solos. Kat ba kidang le ya kanyam karukom, ya u try bad ki yasha jingin, u mensim bukhuj u laong haki. To pen kerpang na kabenta jonga ya u Barnabas bad u Solos. Bakinde ya kakam kabangalamang na kabenta jongki, kila sya jingin bad kila duai, kila bu yala gikti halor jongki, nang tapat kila pano yaki. Te o Barnabas paru solos na marba lapha yaki da o mensim bukhuj kila lethyar Shasilusha bad kila shongling nangta shadu kadolan nong Cyprus. Ktien jong utrai. Kasam Henry punyo kadkod iwe hadu ar, saw hadu san bad henyo. To u Blei un isen e yangi, bad un kerku yangi. To un penpu samrki yala kakmat, halor jongi pakaperthai kantip ya kalenti jongme, bad ya kajingpen im jongme, hap deng kijait ben rio baro. To kijait ben riu kin yas ngobha but kin yerwai da kajinkmen namar mesensar ya kibriu baro da kahok but me yalam ya kijait ben riu ha kaperthai. To kipait ben riu kin yaro yame a Blei to kijait ben riu baro kin yaro yame. To u Blei un yai kerku yangi but kaperthai na bakut shabakut kanting burom yau. Ka gospel kat kum u Yohanes bukhuj kalanong kamakhat ar kadukod saw hadu sanpo. U Jisu ula krenjam jaru banget hanga nget tang hanga Henry hau tau ba lapha yanga. Kat uba yo i yanga u yo i ru ya uta ubalapha yanga. Ngalawan haka perthai kum kajingshai khanang bagita baro ki baget hanga kin om sa ha kajingdom. Kat uba yo sngo yagi ktien jonga but ko ngu yaki om day mga uba penrem yau. Ngalawan om pan penrem yaka perthai Henry pan pen im yaka. Uta upakintat yanga but ubam pedang ya ktien jonga udon uway uban bishar yu. Kaktien banga lakren kan sulong kanong bishar ya uta hakasngi bakhadu. Dabangam shem lakren naradi Henry ukpaw lapha yanga ula hukum yanga ayu ngaday banong ayu ngaday bankren namar ngatim bako hukum jong u kawan lam ya kajing im bom jokon kumta ya kabaw ukpa ulapha yanga banong ya kata ngakren. Ka gospel jong utrai.